Hello, paralok phi, kumno phi long? La slem ha dei, la ar taïew ne la lai taïew ngam ïoh shuh ban pynmih phi ki video kiban ai jinghikai phi, namar ka daw ka long ba ka bun kam palat ha kine ki taïew, baroh shi taïew em. Te ka daw, te ha kane ka por ngan pynmih noh ïa phi ka video kaba best bha ha kane ka por. Te baroh baroh na pdeng jong ngi, ngi shait apply SIM card, new SIM card. Ka dei em, te phi hap leit sha kine ki dukan lane kito kiba, kine ki shop mo, kiba ki retail. Te ha kane ka por ngan hikai phi, lada phi apply na kawei na ka SIM card kaba kyrteng ka Jio, lada phi apply na poh Jio, phim donkam shuh ban leit sha kito dukan. Phi shong ha ïing, shu click, te ka SIM card ka la poi ha ïing, phin sa ïoh ban pyndonkam. Phim donkam ban leit ban pynjynjar lade ban leit sha ki jaka. Te ha kane ka por ngan hikai phi kata. Te peit ïa kane ka video naduh sdang haduh ban da kut, phin tip kumno ba phin online SIM card, phin online Jio SIM card da ka mobile phone jong phi, home delivery. Mo, peit kane ka video haduh ban da kut, te phin nang mo, te ïa ngin ïa. Nyngkong phi dei ban ïaid shuwa hapoh Play Store lada phim pat don ïa u new apps mo. U new apps ba kyrteng My Jio, te nga la dep download ïa une. Te phi search hapoh Play Store My Jio. Te ka la mih hi, ka la paw hi. Te open ïa u new apps. Te hadien ba phi la dep open ïa u new apps, te peit kan sa paw hi. Kan sa paw kumne. Te ki don kine ki, ki don kibym pat dep update em. Kan mih hangne ha trai. Kan mih hangne ha trai. Ka er ka menu. Kan mih menu. Te kumta ter ter, peit nga click hangto mobile. Ka mih kumto. Te kane te ka ban phin recharge mo. Te nga click hangne more. Peit. Ka la mih em more. Te peit sa shisien. Peit. Lada phi ïaid kumto, kan don kane ka more. More mo. Nai click la sha, shu buh mynta ka poi beit hangne direct em. Te click mobile. Ka ynda ka click mobile kan mih kane more. Ynda phi dep click more, kan mih kumne. Te hangne ka por te kane kan get from Jio mo. Get Jio SIM card, sorry. Te click hangto. Ki la phi kwah ban get Jio Fiber, kine ki baroh kine. La phi kwah ban get Jio SIM card ba phin active ma phi ruh phi lah ban leh kane. Tangba mynta phin leh kane ka get Jio SIM card. Port to Jio, lada phi kwah ban kylla na kawei ka. Kane te ngan hikai ha next video. Te lada phi kwah, tangba mynta ngan focus beit shuwa kaei kaba nga mut ban hikai phi. Te mynta phin click hangne new SIM card. Te hadien hangto ai ka pin code jong phi. Te hadien ba phi ai pin code, te click hangto. Click kane ka area, ka locality lane ka jaka kaba phi ïoh. Te nga ai, nga dei to. Te ai house number jong phi, do example. Te hadien hangto update. Hadien ba phi update, te phi lah ban pyni kin ïa ka tarik ba phin pynpoi ïa kane ka SIM card jong phi, phi lah ban click kumto. Continue kumta ter ter. Lane anytime. Te kumta, te phi click continue. Te ynda phi click continue. Ynda phi click continue. Peit. Tam, tang nga jied kane, nga jied kane. Te shu buh example. Nga jied kane. Nga jied kane. Te ynda nga la jied kane peit. Successful. Thank you for your order. To, okay. Te tang kumto hi. Te ngan sa ïoh receive message. Mo. Te tang kumto hi, nga ngeit phi la sngewthuh. Te bye. Ngan sa ïashem pat. Nga ngeit phi la ïoh ei ei na kane ka video. Te kyrshan ïa nga da kaba phi share kine ki videos, da phi like kum ka jingai mynsiem, bad subscribe ïa kane ka channel. Nangne shakhmat ngan pynmih shuh shuh ki video kiban ai jingmyntoi ïa phi. Te tang kumta hi, ngin sa ïashem pat. Te bye.